Hello everyone. Labun ki video baladap upload chapang ka YouTube. Kaneru kadai ka fresh video na mynta Jong pi. Ladapiru pi don chungmut ban kamai pisa na YouTube. Kane ka video ka ban shai pi ya ka lenti ban pyndep ya ka thong ban apply ya ka channel Jong pi ban kamai pisa. Kumbangi latip bun teliki video ki bangi peit ki batai supang kene ke YouTube channel ban kamai pisa. Hendrai mentangan IP ke fresh ke shai bha ke video khnang phin sngatu direct ya ga lenti ke ba ngi hab ban le khnang ba ngi la ban kamai pisa na po YouTube. Guys, kam dai ke ba lada pidon chungmut phiru phila ba ban le ye kene tong ni pe ye ki katto kan ne ki lenti ki bangi hab ban le na ke banta bangi yo ban kamai pisa na po YouTube. Ningkong ngi hab bandon ka YouTube channel la Jong panchna ya ka YouTube channel ru ka don ka video ka bata 70% A to Z phila ban share ka po description Jong ne ka video ka ba pi page mentam kalenti ka ba ar pan ban ka mai pisa na po YouTube ngi hab ban upload video ki video ha po ka channel Jong pi tang ba upload da ki video ki balong original kiba piring hima pi edit hima pi kiba pi yu hima pi la dadai kino ki judge video upload patigi original na marngis ngathu ka YouTube ka role Jong ka e bham ladangi upload da ka Jong ki we la ban yo ka copyright claim la ne ka copyright reuse content te hanangan batai pi kalenti ka balai ngi haban don 6,000 tali ki subscriber hapo ka YouTube channel Jongi kini ki subscriber ngi dai ban don 6,000 tali khnang bangin yo ban apply monetize ka YouTube channel Jongi ngan batai su ye phe thang ki subscriber ngi dai ro ban don kumpa 1,000 kanta ka watch time hour ka ba total lang ya baro ki view ki ba ki brew ki page ya ka video Jongi lada pi upload ka no minute ka video kata ka shong ha ka por bat baro ki video kan nyau hadu 1,000 kanta kita view hapo ka YouTube channel Jong pi rengkat kini ki 6,000 subscriber ondang ila dap ya kini ki subscriber bat ya ka watch time hour ngili yo ban apply ya ka YouTube monetization bat hadin bangila da ban apply ya ka YouTube monetization ngila ban peni ya la ka Jong ka sap bangi yo ban kamai pisa hagne ke lenti ondang ila da ban apply ya ka YouTube channel Jongi haga we ka video bangi upload bat ka we ka view ba ki brew ki pe ye ka video Jongi kene ka view compare la da ka ton tang one view la ne ar view ha ka we ka video ru ka view ka shna pisa te subu ki video Jong pi baro ki la po 6,000 view pi yo phra phau tangka la da tang ka we ka video Jong pi ru ka yo 6,000 view pi yo phra phau tangka bat kan mau ba ka YouTube kam nyau ya baro ki view la ne kam nyau ya ka view hendrai ka nyau ya ki view ki badon hapo ka YouTube channel Jong pi kan na view ka YouTube Jong pi ka yo kumta ka IAP ka pisa bat ka pisa ka papi yo na po YouTube direct kan one page ka bank account Jong pi lada pidon bun ki comment pilaban peni hapo ne ka video ngan reply ya baro ki comment Jong pi hakalenti ka basngau thu kumno ban kamai pisa na po YouTube bless bun